nakabentaban aduktiya ka admission siya ka post graduation ki khna ki ban prepare yala de ban apply hapo ka CUET PG ban yale ya ka tuk exam markumba ngiti oi thaka degree level ki bon ki set hapo ka state ka jongi hanre haka post graduation level kiduna ki set kamu ke babon ki khna jungi bam jo set hapo na hu ki late shaki baipat ki state te kan bo jinge ya ki bakin apply shaki baipat ki state namar ba ki babon ki central university pat katukat ne ki state university ba private university ki adopt hi daka CUET score te den to kadaw kanne kamyarat ya ki ba manshwa ki ba yele hanahu ki apply yele entrance shawer ka yele entrance dai daka bak yele ya ka CUET kimdot kam show ban yele entrance ka shong hakki bakin apply kanu ka first second third fourth option yang ki ka baki ai hangta onda kila clear kila ban yo ya kan mission lada ki meet criteria mdai tang kadahu bat ki pak university ki biran hapo ka ri ka jongi